iroi try sesin pat ngai kble phi baro ha kerteng ke badan portam ke jong Jesu te dan pedeng jong phi la oi nga kong la phat mandi dawai thyroid te ngan ong ye phi kan ni ke ba best tam ke ba phinle na ka banta ka jing pang thyroid ka baning kong do PIT lut yala de met ban man sim hau ble yele ban pen bet ke jing im la jong hele ban singap ke tu ke jing hikai ki banga ju hikai na ke ke por duai shi kan tawat duna ruai dengan tawat duna lailan nong dai ban duna ban pule ka tien ka jong ble plan pule shi phau ar phau ru yela ban kur khui ki brewa ju temre bat ngan ong ye phi persyang ban sha jing et la phi bam jam me phra baje bam pat kum la shai haduk had ar baje te ada phi le kum ta bat khad ar baje dala bam pat sa bam pat hadin kum to hadin sau kan ta da phi bam te dala dep nang tupat bam pat hadu phra baje biang te da dep nang tupat bam biang pat ha ka sing ka bot khar ar baje te pensio I ba phi la khiah na ka ni jing pang thyroid na ma ki la don ki ba phone nga ki ba kong bli shibon nga yo khiah na u jing pang thyroid kum ba phi la ba tai hoi ki don shibon ki ja jing bam ki ba phi dan kam ban bam te nga la dep hi ban polai ru ki tu videos ki barem te hanrai ka ba suk tam phi le kom ta bat la da phi nang ban pasngo ba hayu ble dan hi re ka wei ru ka jing pang ka ba ble la on pen khiah na mar ki ja jing pang ba ro ble pen khiah te unu thyroid te ki ba bon ki yok khiah da ka ba ki sha jing et te sale kum ta khnang ba phi yo mat e ka jing ko e ka jing khiah te la da don ki brang wan thmai ha ka ni ka channel ka jongi ni ai shibon ki ja dawai u dawai piles ru ba phla shisha u ba baro ki yo e ka jing yarap leng ba uni u dawai te u dawai mi shnyu ru u yarap ha tang batang ki ba ko ngu ki ba le kum ba la ba tha ki mi te u dawai nyu li ru u yarap te ka sabon sai khmat ru ka ba best ka ba ngi ai te ka dawai pangmat ka dawai tha tang ba ka dawai pangmat kan mau ban shim lang ba ka dawai jak tha la phi shim te ki ba shim ya ka dawai nyu li phi ha ban shim lang bat shampoo bat dawai nyu li bat da de ki shin rang nai shim re hena da de kan thai shim bat hena shim u tu powder yong tu jing di ngi ai free yamenta te ngi ai ki sunscreen ru ki ba phila ban shania ki bam dan jing ta e ga dur khmat ka jong phi te ngi ai ki dawai khat ru ngi ai te kini ki dawai ki bangi ngi ai ki rap ha bat kini ki dawai ki kersyane kam ka jong ublai ka bangi ngi trei te namar kata ngaju advertise man la kesngi kini ki dawai ki jongi namar balai namar ba bon ki ba pang ki ba shtom kin yo ma ke jingkur khu ha ka ju ka por phi ru phi yo jingkur khu ha ka ju ka por ngi ru yo jingkur khu ngi yo patalun ya ka kam ka jong ublai te ublai ka jing suk yo ban kur khu phi barok khot ya ro itrai